Welcome to Klein 93. Hello paralok, mynta kane ka video ngan pyni ïa phi kumno ba mo shu lada phi copy XML, lada phi download XML na poh YouTube lane ba share ki paralok jong phi, hynrei ba phi mut ban explore pat ha u Alight Motion ym lah mo. Pat uto u Alight Motion ruh ym paw ha ka por ba phi mut ban share mo. Te ngan pyni ïa phi kumno ba un paw biang mo. Kumno ba ngin leh ïa kata khnang ba ngin lah ban pyndonkam ïa ka u XML. Te ha kane video, peit ïa kane video haduh ba kut khnang ba phin tip mo paralok. Te nga tharai bun lehse kiba la kham kiba la tip, tang ba ha kane ka video ngan pyni tang ïa kiba kylli na nga mo. Lehse ka la ïarap ïa phi ruh shibun. Te peit shibun mo, ngan khuslai phi shibun, phi la download ïa u XML na poh YouTube. Peit shibun, kane ka video jong nga ka don XML, kane mo la buh file XML ha kane ka video. Peit shibun, peit shibun, phin copy lang mo. Peit shibun. Phi la download ïa une mo, phi la download kumto. Phi la download kumto. Download te. Peit phi la open ïa une mo, phi la open kumto. Te phi share hangne, peit phi ai hangne ba share, peit nangto ba share, share nangto. Peit hangne ym paw u Alight Motion mo, nangto ym paw u Alight Motion. Te ngin leh kumno, ngin shu download ïa hangne ha u drive, ha kane ka file hangne mo, ha kato, peit ha kane. Ha kane ngin shu download ha kato. Te peit ngin download ïa kato, ngin ai hangne save. Te peit ngin la save kato. Te ngin la save kato, ngin leit sha u Alight Motion mo. Ngin leit sha u Alight Motion. U Alight Motion. Ngin leit sha u Alight Motion. Te ngin peit hangne project, peit ngim ïohi re to u XML. Ngim ïoh re to XML ba la download, te ngin leit no. Ngin leit ha kane mo, ha kane ka template mo, ha kato. Ha kato. Te peit. Une dei ba nga upload mynne mo. Te peit ngin ai hangne ba thoh upload nangto. Nangto. Te peit une XML ba phi download mynta mo. Une ba nyngkong peit phi download, phi ñion ïa uto. Peit to ba la upload dei XML to. Ka leit ïa uto mo. Te peit to u la long. Te paralok, nga tharai tang kumto, ki sngewthuh, khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video.